meghalayapost.news. Training license नहीं है ना? जाओ, बस करो। किना थुके थे इधर में एंट्री करता तुम लोग? मछली। कौन सा स्टैंड वाला? मेघालय। कौन सा? Ban teh lakam ïa ki kali ba wan shalan ïa ki dohkha ba dang im sha ka jylla Meghalaya, khlem da ïaid katkum ki kyndon jong ka aiñ. Ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, North Khasi Hills District, mynta ka step ka la pynlong da ka jingtalasi ïa ki kali ba wan kit dohkha sha ka jylla, da ka jingpyrshah ba kin wan ban khaïi dohkha khlem da don ïa ki trading license. Ïa kane ka jingkhynra ïa ki trading license ïa kito ki kali ba wan ban pynpoi ïa ki dohkha ba dang im na Assam sha jylla Meghalaya la pynlong ha Byrnihat, bad ha kane ka jingkhynra la lap ba da ki phew tylli ki kali ki dohkha im ki la wan sha ka Meghalaya bad kim don pat ïa ki kot ki sla bad khamtam ïa ka trading license. Ka seng ka la lap ruh hadien ba la ïoh bat ïa bun tylli ki kali ki dohkha ba dang im, la lap ba ym don ba long trai iwei ruh da u Khasi bad baroh ki dei jong ki bar jylla kiba ym don kot ym don sla bad ki la shu shim kyrteng pat ha ka kyrteng ki Khasi tang ban ïoh rung sha ka jylla ban pynhap ïa kitei ki dohkha ba dang im sha ka jaka ba ki thmu ban leit die. Na ka liang ka seng ka la maham ruh ïa ki bar jylla ba wan pynpoi dohkha sha ka jylla ba ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla ba donkam. Bad ha kajuh ka por ka seng HNYF ka dawa ruh na ka KHADC ba ka dei ban shim khia halor kine ki briew ba wan khaïi ha ka jylla khlem ki trading license, ha kaba kane ka ktah pat ïa ki briew jong ka jylla. Trading license नहीं है ना? जाओ, बस करो। जाओ, बनाओ trading license, खबर में आओ, इधर में जाओ। जाओ, भैया। समझता है कि नहीं बात? तो जाओ, ऊपर जाओ। ये माल कहाँ पहुँचता है? कहाँ से है? मोरीगांव। ट्रेडिंग लाइसेंस बनाए कि नहीं? ट्रेडिंग लाइसेंस के लिए हम कागज क्या क्या जमा दिया। कहाँ पे? बाहे का। बाहे को। बाहे? बाहे, हाँ। कौन बाहे? तो उमसिलिंग में जो पुंग है, लाकजरो में। और पूरा नाम बताओ ना उसका। पूरा नाम तो मालूम नहीं है, बाहे हम मालूम है हमको। और RS का। तो आप लोग बिना ट्रेडिंग लाइसेंस के काम कर रहे हैं, कोई नहीं पकड़ता है आप लोग को? नहीं, कोई नहीं बोला था। कोई नहीं बोला? मालिक भी नहीं बोलता है आप लोग को ट्रेडिंग लाइसेंस ऐसा चाहिए? क्योंकि आप लोग तो मालूम है, ये दूसरा स्टेट एंटर करने के लिए ट्रेडिंग लाइसेंस चाहिए। हम लोग को नहीं बोला, मालूम नहीं है। हम लोग गाड़ी एंट्री करता है तो एसोसिएशन में। कहाँ एंट्री है गाड़ी का? एंट्री तो आप मेघालय एसोसिएशन में। कौन सा मेघालय एसोसिएशन? मालिक को नंबर देता, मालिक नंबर एंट्री करता। कितना लेता है एंट्री का? तो पेट्रोल पंप में लेता, उमरान डायरी में एक गाड़ी में 200, 200। उमरान डायरी में? कितना? 200, 200। एंट्री करे। नाम क्या नाम है एंट्री करने वाला? नाम तो मालूम नहीं। झूठ मत बोल, सच बोल। सच, सच में, सच बोलो। नाम मालूम नहीं, हम मेघालय के एसोसिएशन में गाड़ी एंट्री करता है। किना थुके थे इधर में एंट्री करता तुम लोग? मछली। एंट्री किया, दूसरा गाड़ी एंट्री किया। कौन सा स्टैंड वाला? मेघालय। कौन सा? हाँ? एसोसिएशन मालूम नहीं, हम मालिक को नंबर भेजते हैं, गाड़ी का नंबर, मालिक एंट्री करता है। मालिक एंट्री करता। इधर मेघालय में कितना ठो गेट एंट्री करता तुम लोग? खाली एक ठो। एक ठो काम है। उमरान डायरी। कितना? एक ठो गेट, एक ठो गेट। एक ठो गेट कितना एंट्री करता तुम लोग? 200। 200। एक ठो में कितना माल आता है? 3 कुंटल। 3 कुंटल मतलब 3 टन। 300 केजी। 300 केजी। 3000 केजी ना 300 केजी? 300 केजी। 300 केजी। हाँ। हम लोग तो क्या एंट्री आया ना क्या? एंट्री आया। किन एंट्री लिया? एंट्री हम लोग का मालिक किया। कौन तरह वाला मालिक है? कौन मालूम है पासिंग, कौन पासिंग किया? बेंजामिन। बेंजामिन? हाँ। कौन तरह बोलो? एंट्री आपका। अभी बिना ट्रेडिंग लाइसेंस नहीं होगा, रहने के लिए। हाँ, कहाँ मिलता, क्या पासिंग? अच्छा। वो लोग चालान तो नहीं मिलता। नहीं, खुद कौन पासिंग लिया था? वो हमका मालिक लिया उधर। हेलो, ओए, बात करो तो उधर, जो पकड़ा है, तो बात करो तो। नहीं, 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 नहीं। हम लोग को बोला है कब से, लेकिन हम लोग तो डॉक्यूमेंट सब जमा करके रखा है। एंट्री कहाँ में देता है? एंट्री उमरान में। हम तो जो लॉकडाउन हो गया ना, लॉकडाउन का बाद में लगभग 4 साल हो गया। Housenam. Housenam. Permission la dep leh tang ba mar ïa document la dep leh. हाँ, हम लोग को दे दिया उधर का एसोसिएशन का ना। कॉपी तो है ना सर, पास कहाँ है वो? कॉपी नहीं है हम लोग का, वो देखो, हम दिखाएगा। हम लोग का एसोसिएशन में वो मिला है, हाँ, वो मिला है, लेकिन हम लोग सब जमा हो गया, लेकिन वो लोग नहीं बुला रहे हैं जमा देने के लिए। हम लोग सब रेडी हो गया डॉक्यूमेंट्स। हाँ, अभी हो जाएगा। आज का दिन आप लोग नहीं, इतना दिन नहीं पकड़ा ना। पहले डॉक्यूमेंट नहीं होना चाहिए था ना। हाँ, हाँ। ना, हम लोग तो हर दिन आता है ना, थाने का मच्छी, बाजार का मच्छी। हम लोग Yang jong ka HNF, jong ka Ri Bhoi District, ba ngi ïoh tip ba ki don kine ki thar ki wan ki ba ka jylla ki, kum kine kiba ngi ïoh ban bat ïa ka mynta ka sngi, kine ki dohkha, ki dei ki marbam hi, ki dei ki mat hi, ba ngi ïoh ba ïa kum kine ruh ngi donkam ban pynbiang ïa kita ki trading license. Khamtam kine ki mar poi nabar ki wan supply hi kine ki dkhar. Te ka jingkyrpad, ka jingkyrkhu jong ngi ïa ka District Council ba kan shim khia ba ka District Council ba kan peit, ba kan check ba kine ki nongkhie kiba wan khie shapoh ka jylla jong ngi. Kum ngi Seng Bhalang ngi i jngai ba ngi Khasi, para Khasi ngi lah ban trei kine. Hynrei balei ïa kine ki dkhar ki ïoh ban rung laitluid katba mon. Ngi kyntu ïa ka District Council ba kan katba lah ba kan check ïa ka trading license. Hooid, ïa kata ngim lah ban len ba kine baroh khoit ki dei ki kumba shu kynnoh ba ka dei ka jingleh benami jong para Khasi jong ngi hi. Ki dei ma ki hi ba wan kam ba ki dei ki mar jong ki. Dei kaba mynta ka sngi, ïa kaba mynta ka sngi bad ka long kumjuh ha kaba mynta ka miet ngi ailad ïa ki ba ka long kum ka warning. Te ngi kyntu ïa ki ruh ba kin pynbiang ïa kita ki nongtrei jong ki lane kita ki nongkhie, kita ki partnership ba kin pynbiang ïa kita ki Meghalaya Post.news.